Kasang Voice of the People Party kadap dah kejeng sokmen ke bakrau, ya kejeng job kejeng kajat benriu ha kejeng elek man pun ko ngu ya ke sarkar, man thong ya ke expert committee man pengkelai ke polisi ba akam jong kecela. U Dr. Baskar Marbo no atin jo kasang ha ka keruak bala pelaj menta kasngiul ong ba kani ke benta, na kaleng jo kasang ka ai turam ke jenggu sya ublei no bonok thau ubla le ikam isne gi job u. Hakani ke benta ka parti ke penpau ke jeng sung uru ya baro ke bilen benta hakani ke jeng elek jong kajat benriu nyutrap kalaram khamat da ke parti BPP. Kadang jasan ke penpau ke jensongo i kadang bak nelam juki kenhuniam balang baper kilong kemi bak ki khun samla ki belawan mat ai ke jeng kersan wat khantam ya ke jeng duai ke jongki bela pelong ke jaka bela chat khan da ba adan ba semai shushu ka sang ka ai khleiru ya ki bor punya jo ke district na duki officer bat kumju ru ki wepat kinong trai ke bela pentikina ba ka program sha jinget akan ke jaka kalong ke biya ibet ke biya renti shushu jo ka sang ka ai khleiru ya ki doctor ki nurse ki bela ai ke jeng shakri ke jongki mentai perman ya ka koi ka khia jo persen jo ka sang uba adan ba semai hagani ki shosni ba pelong ke jeng shat khan Shushu na kaleng jo kasang ka ai khableiru iki kenhun sang baper kisang long kemi kisang sama shnong bat kiwi pat ki kenhun ha ka jala ki belewan bat ai ka jing kershan ya uba adan na kaleng jo kasang ka ai ka jing khlei ka pakar pangru sekitu baro ki paradok ki prasna ki badan ki jing duna ki thot met and ki differently abled person ki badan kaleng kari khasi ki ba ai ka jing kershan ka basngur ki jong ki na kamata presiden jo kasang Ngalor kini nak kena kesang ka ai khableiru ya baro ki pai ba keleng ka pri unyo trap ken thai ki shenrang ki samla ki khana school ki khana red kamjur ki weipan ki bala e ke jong ki kam ki jam ki jong ki panwan sakate ki jakar ka badu ka sngi kaya ka jong ki ban karsha ya kan ka jingyale jong ka seng ka bidei ba kan ka policy ba kam na kaleng jong ka seng ka ai ru ka jong khablei ka ba karpang ya baro ki pai ba keleng ka pri unyo trap ladu ki ken thai Kishenrang ki samla bat ki khana ret ru kumju ki bela ki kam ki jam ki jongki banat pelut ya ka baisi ka baikali ban kershan ya ka ni ka jingyale jong ka seng amtang bakelawan penyadan benta ha ka ni ka jaka sha jingir rei ya keleng ki jaka ki laplong ya ka jalang ba ka jingyat pai ba ha keleng ki jaka ban pembor ki MLA jongki ban karan halor ka ni ka mat ka polisi ba kam ka bakarpang ka jing khablei na kaleng ka seng ka karpang ru ka lech ki samla pule ki bela mi renti man kershan ya kani ka jingyale nakaleng ka sang ka ai khableiru ikit khat jong ka party laki unit ba ki bar ki pai ba ki bla senran ban amit akate ki jaka shat khan jong ba adan hakini ki shposngi shushu ka sang ka ai khableiru ki volunteers ki bla panyaj bal plut ka sngi ki ya jong ki ban pentikina ba ki baro kilong ki biya renti akate ki jaka ba pelong ka jing shat khan nakaleng jong ka sang ka laang bang kimla ban klet ya benta jong ki media ru ki belawan sakhi bat pensasat na kalen jo kaseng kala ongru ba kamla ban klet ya benta jong ki la pathai khubor ki belawan samat sakhi bat pasat yu ki khubor ki jong ki shaki pai ba khadu kaseng ka ong ba ublein kur khu ki baro bat gen duairu un a ki baro ya kamet ka bakot ka bakhia bat khamtam ya jenglong ka babha ka jong ki ba kumjuru un kar khu ya ka kamai ka kaji ka jong ki